Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka jingle maina jong ka sorkar jala, kala pelong iki pajba ki basa hakasnong Bel Hari, ka bahap hapo ka Ribhoy District, ban mat ya ka jing sertong, ka bakraw kamtam hakasurok ka umdi umbam, ka kot ka khia bat kiwi ki kampenroy. Usordar jong kasnong Bela Hari uba aktif pator ha ka jingkren bat ka Batisi TV ulayatho baki pajba nong snong kilamat ikini ki jinge nadu usnam kat khandai spa nyupuar hadu kini kisngi bamenta namar ka jing bamyo i ki khmat jong ka sarkar Meghalaya ya kini kathan shusho ulayatho badai penban ka sarkar Assam ka balawan terwahi na ka por sakapor ban the ya ki kampen roy ha kini kasnong bat ban snaru ya ka surong ya ki ba kasnong hi kala kan taj mardor Kajing kiba ngi kum kinong sing apo kabila hari ngi kandu kabanongkong kadai usurok nomar une usurok kumbang situ akan ekor une ude usurok balas lembha ba ngi nakal yang kasnong ngi labu ya ka profesor cha government ba kan liang jong u DC hakapor ka ba danglong DC u CP got mare ulawan ban yu kejat akan kasnong jongi nang ta hakatu kapor adon lang projek direktor jongka DRDE jongka nompo nang ta hak tu por ngidon ru UMDC jongi ba Victor Rani nang ta ngidon ru UBDO hak por ba inchat ba thaba ak tu por nang ta ngidon ru ki riurang ba jongka ne kathan kum u presiden jongka maudem area joint action dorbar ba forwell dia nang ta ngidon ru ki sudar snong ki bambarjan nang ne kum karaja khumai nang ta kum ki we ki snong ki ba don markhap hang ne ha poka area jungi hang ne ha border area nilabu ya ka propsal sa government na du usnam ar hajar khat nyau ha ka bau DC ru ula ailang ya ka jingtho sa ka PWD na ka banta kumno banbo lem ya ka ne frok jungi nak menta benyo yo surok babha Henry hadu menta ngimpat yo ya uneu surok te Denmark ta katau ke sem dia ka jinge jongi kebangi ya kendu kalong habede beneu surok hakale kawan khamtam hakane ke por ba ka sarkar ke penjeri kane ke lockdown te menta kakit ka ba ngimla subat pempoi hapo kasnong namar ba kane kasnong jongi ka don markhap bat ka Assam border Assam hakipor ki mamenchwa ngila bandong ba kalek kawan gajungi ngelek nyawan sapo Assam haka pangkasitom haka yokahat tane habaro ki benta bon bangilek bet sakiyo ki bambadan hapo kaborjungi hapo Assam de handai hakum hakane kapor ka bamenta ba kadon kane ka lockdown te ladang hiar sa Assam ru no entry kam don lat ingi te habang ilek sa Meghalaya ru nyim don lat kadaw kolong kadai ka jing sneu jong surok wat mentang kumbang istu angne wat ukhaw rison ru hadu mentang ngim patla ban penpoi hasnong na kalyang wholesale wala persang kilat kilti kumno ban penpoi ukhaw po snong Henry kasem jing pat ju namar baka kakali kamlat ban kiu hadu kane ka snong ka jungi te Denmark ta kadaw ngakarpat ya government hawe de bu surok ba kumno bakan simkhia namar kumbang siong nadu usnam hajar khatnyau bang ilabu ya ke proposal bat ngila lek mi ru sa ka office jong PWD hanapo ndai hadu manta ngimpat dendak habede busurok de Denmark kata katau kat kum ki kibangi kum kasnong ya kandu hakajing jongi ni kerpat ya ka sarkar bahkan sngaulam ya kan ka jing kerpat jongi namar menta kumbang iong lad dangitan ko kapang kastom kamot ngimdon jakasu banra ya kinong pang nang stom namar bang ngimdon yo surok hakini ki kita yo ki benai ki baladep kumang asitu mentang long ngilamat sibun ki jing don kilong kemi ki ba late hospital ban pangat khunlung Henry tang namar basneu ka surok don pat ki bala khaklung mar stengkalti don pat ki snam ki baladep lay wat ki ba don lu ki bala yap ru hakane ka surok ke jingi namar ba
kakali kamla siu banyat ban kit da breu ngim don lat namar ka don kumba san nan riu kilometer te denmark ta ka daw kine kine ki jing e ki bang kendu na ka wei por sa ka wei por te menta lada ngi kum ka snong lada ni don sisa ka ta ka mensim kumba le ki wei ki snong ki badan hapok khap bodar bakin ya sim ya ke development na ka po ka sarkar Assam ngi lamano ngi layo ya ka surok te hoi dan hagi por ki ba menswa ha ka jing ya song shit jong ki pa dan ki ba ong yang ngi lilis no bat ka Assam namar ba ka sarkar Meghalaya kanam pe yangi bat dan ro kena yang sarkar Assam ro ka terwa ya ka snong jingi ban priang ya uneu surok handai ngimpat priang namar ba ngidang karpat ya pa to ya sya swa na ka sarkar Meghalaya ngi ap swa ladak sarkar Meghalaya kampat ya we yimban se hi ban priang katok ne ki development na ka sam po ka snong namar ba nagar sarkar Meghalaya kam dan ke jing ke khli habai dei ki snong ke bodan hapo kane ka border katkum ki jingtho ki bangi layo hagi por ki ba menswa lengba video lengba disi ki balawan jurep one page ya kane ka surak ka profit ki bangi na ne surak kolong gine ki snong ba khap border baro ila mendong kum ba khat sanspa seja sanspa tele ki longyeng nang ta khat san tele ki snong ki bayo profit lengba kane surak te wala kataru ki jingdan jing em ha kane ka surak pok snong jingi bayat lengba unu surak ngala bandong ki kwai ki tempel ki so ki pai baro ki ba ngi tung pok snong hadu menta along kumba ngi sudi tatno ya ki khar na po Assam ki wan thit nang ne jaka ba ukwai ngila da ki hajar tangka hak si burni tang namar bomdon usurok ngidi ditat no haka thaspa khandai spa unta tekta kete ki jinge ki bangi kendu tenga karpat lakum no yo sarkar ka sim khialen halor kane ki jinge kum kinang snong ki bangi kendu lom kumta lada ka sarkar kanum sim khia kamot ngamla siu yaki paiba nang snong jingi bangin te lakam ba ke dan ta ka jingthmu jungki bakin sim ya ka development na po ka Assam kita kidai ki jinge ti banga kwa pau hakane ka por na ka banta kisnong ki bangi don hapo khane ka area kum ka reja khumai bilahari modem bat katok ne kisnong ki badan markhap kum ka rani bari balak hawa barnong sai idon kumba khat sau khat santli kisnong ki bayo jimutoi lengba ne surok ladak sarkar kasim khia khule sibun